Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka Net Foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Kum shibanta banang aiman siam shu iki samla ki blapas paha ki jing puli per ki jongki ha ka laitri unai luar arhajar arfuar ka seng samla maulai nong pedeng kala penkup burom ki phongut ki samla puli ki basong basa apa uput usam jong ka maulai nong pedeng ki blapas paha ha ka examen secondary school living certificate bat ka higher secondary school living certificate balapen bana dangai kini kendiat banai baladap da ka Meghalaya Board of School Education. Hakini kasngi kaseng samla kalapun kup buram ru ya uba hearing syang pliang ubalong ukuch ubala pau pha kajela ban aji kai hakaliang ke football ya ki samla haki kelab per bat udai ru ukuch uban ningkong ban pendrong ya ka Shillong Lajong Football Club syaka lempung yelek kai I-League. Kaseng samla kalapun kup buram ru ya wave hybrid ubadan jing duna hi department samla Kenny Syampang Kharjana ubala pen pawi la kajong ka jing Shilor ban yarap ya kowe kalong keme kawala sya luti haki runar dangshen hakini ki jingput ko buram la sakilang do MDC jong maulai constituency ba taibor lang pathau ubla long kumukong san ringkat ke jingidon lang jong orang ba shnong ba pi khongset u president jong seng samla maulai pulun uba Samuel Biam usketri samla Simran Siem kinong kit kam jong seng samla maulai nong pedeng ki kimi ki pa bat kiwi bla sya khot ngobha hakini kejuk sengi bak tebor lang pathau ula play pat ba ya ka basketball court bat ka pankhana pat ba ki badan apa kasnong maulai nong pedeng ke mengokak wan keren kolong ba ngadon ka jing i ka bakerpang ba namata kasnong maulai nong pedeng namar belai kani kasnong maulai nong pedeng kade maka ka ba ailat yang ha bangan poi ban yo ban syakri ya kisamla ha ka kam sekretari apa sang samla mulai belun kadi kecing aji kersian jong ki samla na po nong pedeng ya ka ba ayo bat syakri pat ya ki samla po sinang mulai ke jongi hapo ka kunhun jong ka sang samla mulai belun ngi sngo buram sibun ba nakani sinong ka jong fihi de presiden jong ka sang samla mulai belun ba Samuel Viam sport secretary de ba kit khasieng kidi ki samla kiba nakapur ki juara ya ki idea ya ki buit ya ki isu ki paper apa sedang mulai ke jungi giyo panet panyakran bikin aku mikmat ki jungi ya ka bakumno bangin perkhat sani ba banle ya ka bahatam apa sedang mulai ke jungi ngasngo buram sibun bandiyo panya trelang ha ka kunhul badon kini namar ba ngaru iladi klam ka jing aibut aibor jukini amla ahi bantre kum sekretari dengan skap ba dai ini jing ai mesim jong kasang samla mulai nang pedang hapo ka jing alam jong presiden ba sekretari jong kasang samla mulai nang pedang hi ngai skap ba kinang mi shibut ki samla puli ki ban nang ki syafrang nang ki irat haki kam puli bat kham tam ke ai ka bangidon kam shushu ba ki samla puli ki bala kham nang kham start ba kin mi shushu haki jili ban ya syakri haki kam pat ba kham tam ha kam shinong kam thau ha kam sinsyar kadar bar habaro ki benta lada mi hi ki banang ki bastar ki belatip ki belanang kanu kan internet ka jing ya ka imlang ka salang ka jungi kanu kanang internet syu kana penbahas syu ya ka imlang ka salang ka jungi na de helor ni ka daw akhot ya kini ki samla puli ki bala dap ya ki jing puli ki junki ha ki kerat ki baper mi syekmat banyak alam ke ketika dia hapo ka emlang ka salang ka jongi ngimdai ban supet tan sini sitai oba yalam duta ho ni sutu ka jinglong ka jongi tenteng ni baklano akaban pet tang ka jing tuna jong priu ndring ha pet ru ka jingla jong priu masuk kemen bah po ka sang samla mo nang pedang ka jong pi hapo ka sinong ka jong pi iyo ya ka tim ngai ka patrai ba ki skim ki paper ki mi ba po ka ni sinong ka jong pi ki pau ba nadu ki scheme nadu ka level ka jong chief minister ba hado mata ha ka level ka baret jong i MDC ru yo ka scheme hang ni apok sinong ka jong kini ki template ka tai ka way ka ni ka way but sakani ka way ka kadaya ka kerteng jong i let's say big hand for him
kata kata kawai umde tak kata rindang le shu ki kam ki jam kani ka indoor ya kani ka basketball court plus bat kata ka pai khana hang tai de ka kiti ka jong i de ha ka por ka jong i de ha ka jing tre ka jong i ka bala penyo ya kani ku ma ka long menta te ngi sungu yo blade try kon rat ha padang jong ka jing ko jing khia la tre sitom hoi ha ka to ko por ki don ki jing e ka ba imat ya ka jing sitom ma jubo ka jing doain ka jong i mar balai ku gunong ya lam rang ba la do sitom ngasu gunong no ngaru ngasu gunong ya sitom lem te mentai la don ka mer ka pukai ka bakhya ni sungu yo blai bo mai kar khu ya kisngi ka badang wan na ka banta ki kam ba bha jong ka snong molahi baro ko wai te ka jingle ka jong i ya ka snong ka jong i ngasu om dei tang ya ka ni ka jing ai kum ni kila belong personal ro kham tam chakani ka than dong block si bat kiwai ka jing rap ka jong i le se kitip kamha kitu ki bayo ya ka jikala jirap na i tengah sowa kan ni ko wiru kolong kalak lenti ke ba i ba ti bor pathau i lale hala ka jing jarjar tang kitu ki basu tho ki su tho ya kata rena kan yang chowa ngaso bonong bai lale ya ke e kat ka jing la kum MGC ndika kam kalalong ke ke ba khrau hadu kata itu kan ngot kum to hang ne ba phinya ai Sipungut bapinya yo ngamen yang nai keren kai bat wo script tri jeng seng samla ong belegi ka ko samla jeng yang ni ki duna do kata-kata kat kanong pedeng dan ko pasausan hajar lingut ki kalong yeng le sila kum no wi samla ha ka yeng kala ban lai ngut songut tani to le kini ru ke sang le bah ki wi kisnam ki sayo ai ka won na kan ma ha ko por jong ngamen swa i mei sa shnong ngang sa shanie an hapan tres tom hi mdon bakun tu yang ato khrekot na khreslan le school ni pep school ni ka song hanga ban ket khuli ti haba ndalakut ka snam ndalak kila kli milale akumno nga su ong lak phi mei me tang kata kalak ka de hi sian rum judon re na sakan hiet da kata kurukom judon ba ai award re judon ba ai award da por jengi first class first ne pio distinction ne pio letter ne pio kani ka tai rum judon ba award tep hi re re don bak kumlong menta pa de lang ba ki jinga jong ki samla ka jinga jong no mi khaman ka jinga jong ki to ki ban don ka mon ban train da ka ba ka miat jong ki samla ni encourage ka ni da ka bangi ai ki award ha ka be de bat ki kam ki jam ka ba ki le kham tam le ha ba ki le bha ya ke sam ko jong ki kum ban rap brang ya ke ei ka ba ong i ba samran mene kajing baharu kadon ba kajing sniuru kadan ngasobanong ba kani ka ketin drugs sautli kidak ki ba ngasobanong kalapan katakhli yangi kanong kit kam sinong kalapan katakhli hadu kata bateng teng idu thia ang idu dam hoj nakalyang jong kaseng samlam mulai pelun kalale la ka jong ka kamram man kini ki alai tli ki program ki ba khot ya ki meeting na kabantaban ai awareness ya gitu ki brio kumno bakin sutho bakin i jindo jendam no ya kan ka jingti ka basniu kumju ru ki lakhot ya gitu ki narcotics ki badai dai ban pek ban jingo kumno ban rat nang khong new drugs ti kita ki na kalyang jong sang samla mulai pulun ke lale ten rai lem damanga ma phi na la ka jong ka yeng ban num kit kli ban num volunteer ki khon halor kan ni jingop ka jong ki how drugs kalong ka ba hadu kata yanga ya kaseng samla lani yanu ban penlong ya kikon ban like ya uni drugs dei ka yeng nang kong ka balong ka volunteer dei ka yeng ka balong ka ki BDP na ka banta kikon kimi na yeng ki le ki trei ayu ki kam ayu ki jing trei ka bakum kono ki trei kata ka de ka wei ka banta ka ban ka liang chung ki kimi ki pa ki dei ban sung tho ban kit kli ka yeng khnang ba ki kon kinum liat hau ni jing yalam bakala ka jing ti drugs te ngamdon sibon ki kintian sa kawai ngasoban pasat hang ni kani kamadan lasna khanang iba tibor ila ai khanang na ka banta ka jing bha ka jing miat na ka banta ka jing pendan kam jong ki khon samla jong i hang ni khanang bakin sai kin khlain khanang bakin long ki sport man sport woman boong no kum ta ter tan rewat pendan kam ya kani ka jaka ka ba on supplementa Syaka jaka ban penlong ban songkai ban di drugs ban wane songkai minmit man yong man yalam kai ki pre bakumno kumno snopha nakalyang jonga ka karpat ya ka seng samla ya ki seng long kumi ya ki khot jong ka skotip me committee jong ka slong ban ya pek parman bakani ka jaka ka long ka bakho ka bakantang man ono ka bakantang sundan namar bakan wan ra ya ka jingko ka jingkhia kan wan ra ya ka jing tip jing nang lang baki sport ba pe
Minister play di mau saat jika mau ya kaba na yo kan IT nan ta kisung sen samla kam tam bagi yo kan kam ya kini kecika ko ta supaya tampilan berat Jadi bakal kerjakan keba nakalian joki ke simkia banwan ni kedua ya kan banwan pensengau yang kecing dan kam ban bah yang ni kecing lekai yang ni kamadan kamtam ya keba mentam step dia ban ya sakilang ban pi ya ka bentak penglale lingba kecing tray ke joki keba arpan kade nak bentak kecing simkia jok sen samla ban lumban langi kun samla ki balawan cakmat kecing puli joki kum kadak jok kecing sungu ya kecing tristom joki kala pelong ini ke program ningkong ngan pai shwa sekani kamadan kapa ngelayo banwan ban play kini kamadan basketball court ya kapa ngelayo hagani kapor ban hadin bangi renovate ipen bahaya ka ngiyo ban IT biang syai kon samla kumno mi khamat teng ngadap dak ngosi ya bang yo sngo ikun samla ksnong molai ki bala syai lam bakla ki jinglin muslim ya kapa bro mene kinong kren khamat la kren yuni jindi khamtam basniu balawan ban kata omtang ngi yang kesam ta yak snong katau habang ayo sngo keleng snong mola yak jingop ji kun samla kan jingdi usneo kawan ra ka jing susi yang aku mong yalam nong kri nong pet yak snong mola namang apa bakawiru ka mensim ka kordo ji kun samla nak dik snong makan jot hagan ki jingdi usneo pi ko pitip ka mola ka dik klong slam jo ka jek benril teng kawan ka jing perkhat anga mo nomor ba teng yangi laker saudong daki nong song snang ki bamdai kena kerja perjungi ki bapet khamang ki snong mola ka jungi teng ka pentrai sni nga ba hatu kala bandai ban ka jing her thamana ka jingwan jungi drugs ban pentran ya ka mola ka jungi te tagadaw kum nomi khaman ngadan ba ka jing sokhya ha bade ba ki kon samla te kai ka pelong nga nagabenta ka don ka jing perkhat ka bakarpang nam ta kon samla kum no bangin create ki recreational center hagas nang mulai ban ailat iki bikin pelut por bikin light no ni junglian mesti takana hopar baka seng samla ki nong kit kam juga ni seng samla ki bedesha kita ki nong ilam ki badan ki sukhiam tak nong kiwan sanga ban ikendu ban pensngau halor baladan kam ban improve ban sinabha yegini ki cekai lekai kanang kun samla ki badan ni kasap kapong ka baki ki don ki yo ban pelut por ha ki ceka hadian bakiwan ngadap tak cingkeman Pilatip hinga kadi tang MDC. Ngamtan lupa ke bahak ke belamang lupa namta cunga. Tere pakawan paka gran ka sarkar kene. Ka gran ini ke bangiyo ma. Nang tahi ngelabu kanang ngelabu kerpang bangan ai ya ke jingrap ya ka jingtre ka bede ban bahak ini ke ceka. Kanang kun samla ki yo ke ceka ka babeng. Hamolai mentang iduna bahak ke ceka ile kai. Bagi kun samla ki yo ban por. Gidan kam ban ailat ikun samla ka platform. Yaki bakin yo ban se ki sap ki pom ki baki ki kidan. Kanang ban la dakil yo lat ban yere kai, ban yo lat ban kilan met kan pelat iki na ki jinglin ki basni. Di takada ngong ipi haduk menta meneru ngadang dan be ki perkat bakum no ngen play kilat klinti ikun samla. Bakin yo ban ai ki caka ka babiang bakin yo ban pelut por ban yere kai, ban kilan met kanang makin lat ki jinglin ki basni. Ngisudan bak pakadan kamadan he kawin ni ceka ke kun samla kinyo ban pelut por nakabenta kitu ke badan kasap ile akai football
teng ne kran po madane mo labun tangki nangele kai tek mio su tang kaporu nama labun tan ngidang don kam saar lai teli ke badan football badan pos nang malai mene kini kisnam laleng no ngala perkhat ngilai kendu kita ngelam jong mulai sport club ngiong bahato hadien daladum ke pedang dang don mo sakawai perkalat bagin yo ban ailat ikun samla banyele kai te habawan pat kejingdum ora kejing ya tinggal dan kejing perkhat ak tigi por banyak keren bakas torkar bagin po no de ki high mass solar light apa madane kanang bahadin rebecir ikun samla kidang yo banyele kai nomor ba kepor temo nomor bubun kitim ke bele kai ba praktis ya katar ladon kejing but tamre kawan no klam jepang tu senam ya kata ka skim menta kelas sange andre la kelaya cipor teringi skemba haksi ponawan gin setan kecing perkat ke kerpang balada bleu wipit akar pulai ladang poi sekatong kata kan de ko ke penta ke bangan sim kia na penta ban pet ban khmi ye kecing dot kam dikum samla khamtam ngipe ye ke ka Indo Stadium na sipai ke ka caka teng laisen ai ban pet ke ka jaka mo mio on peran kamha ngidan kamandan ke improvement nam takanero beriau ban penwandur patakwe ke benta kana bagi kon samla kini penan kam sai kene kila dan sakane bat kwe meneu samla samran ulah keren sepang ke ke pamenta kala dan pedang kejekran bangidang dan kambiang sakawai pat ka benta bagin yo ban penplela ikun samla namta ka jile kai ka bolong ke pokongsan kumulong mene ban nempat itu mo nak sentur jongar kan nampan mi ke kata ka pangitmu terengi temu ka pabahatam nak benta kinong sok senang kamtam namta kun samla jok senang molangi ngai skam pada ka jingkur khu jong play jing tre stop jing ki samla insayo ya kata ka benta ka bangi angnut nak benta ka senang molai bi ka jong ni pai khmat se ka moyong kadan ka caka ile ka ka piang ka moyong lu tamadon kamban develop tere ka yang namar bangan dei tang ka bor ka berit namar bangan pat kot bor bangan talan ki kam pok sarkar jela nak benta ban wanra ya kata kecing perkhat haki baki nirap lem kata kinti lo play lat in sala ban le nam ta kata menen mit hadir makawai meeting mo ki khun samla ki apa du ban kedu nga kidi joka yang talent club badminton club kiwan man pensau ngidon kam mandan susu ki wei pat ki disiplin mengindio ban hikai khun samla ke badminton ngidon kam man prilat ke boxing ngidon po mola ki club ki bolong aktif ngilale cuci minister banyak keren mengidon kam mandan ke boxing academy po mola mentar kadang ya kita ke proses ngingai scam bagata ke kamru na ke jingkel ku jumplay ngin sala ban depan babi nong elam kumu MDC ba pipila pen kupor hanga bangan pet pen khimi ke bet ke biang hai por beret ngam song krikti ngatre nam ta ka snong mola khamtam nam ta ki kun samla ngayat ngayang ngaperkhat berabor na kata chungki bangai scam aksi ponawan ngin sedang la ban play kilat klinti nam ta kun sala kabun kalenti tama ka sulong tang kabor ba pin pen kup ban yo ban pen tulun ni kita kam ki badan kam nam ta kun samla nakwa banyak kun yung ni jingdi pusni buan pok snong mola ringkat bat ke dorbar snong ki badan pok snong mola jungi bro khanyo teli ki bahap pok mola tahun dorbar bat kini ki nangelam armut ki badan ni ki bade jong kesen samala mai plun ka kunhun ka bakudup yiki sen samla ki badan hakani ka mola tahun dorbar baginya kun yung ni jingdi pusni tambang idan kampat bagin yo kilat kelinti bagin le nam takata bagin play kilat ni linti nam ta kun samla bagin yo ban pulut por namar ke sport kadan kamba bagin pai khmat beli on kata namar ke sport tadi ke we kalat yo kam yo jam lana pitri menyelek football mduna khatsan aja sibna video lana video menyelek ni klub ke memang ya badan kum kini kilat gidan kam kan bagin perkhat kum no ban pikiu sakhamat kemelinti baling bai ni ai berit jong sang samla mulai nong pedang hakajing trestom spi si ponangwan pinangla susu banyo pat ki awat ki bakham he ki banlong kecing mentoi nakap sem kejombi samla bi kini kadang de kapor ya pi bapin perkhat swa ya kecing im kejombi ya kalawai kejombi ya kani man lah akan be awat na keren mau ke bakong sandu mentah hakade kapor kalau baklet swa ke perthai perkhat swa yakka lawai ke jongpi ka karir ke jongpi ke ing ba pi pinle a ke jingim ke jongpi buna preng jongpi pla la ban yo so jingkran junga ngaju ang badan lupa ka thong ye ke ing ba pinle a ke jingim ke jongpi
Kerang balada pidan lupa ketong kan pensuk nyepi. Hakalinti ya ke jompi naga benta banyo ban penolong ya. Buat bangsa sebagai taktik berjambiang dalam tadi itu. Bersedia sekejap lima. Play simbol nyo point line persen. Nang tapan buat so itu. Nang Samla nomor 2 Samla Baslur ba kedau kolong ba kedan ke wigi jingjah ni po snong ke jongi nomor pila sutu ke imlang salang lada pimpet ba gidan hapedeng jong ke jing e kata gidan ki rew sim kebu gidan ki kena ki besniu gidan ki kena ki bamsalia ki kloy bana ki msalia ki kentron yunu ki pet ya ke jinglong jengban jeng ki brew ya ke jinglong loy ya ke jinglong sak jam kum ta tertel te henrei uniu Samla pat kedan ke wigi jingjah ya ke ba iwe ilong kemi Isyak kini ke mobile, isyak tu ke mobile, isyak berngam hak kita kibriu, kiba lihat kam sniu. Dia uniu Samla ada kejing selur kejung ulai banyak kun ya kini kiriu sniu. Nak ba uyok ban kini no pat ya kini mobile, nak ba uwi rapat ya ita ilong kemi ba nyok biang ya tak ke mobile. Ladang ngam kelabat kibi di kejung don kam. Uniu Samla umi sakmat, salia, tiang riaj, umi sakmat banyak kun di kini kiriu sniu. Haduk bagi serai himaki haduk bagi kimlak banyak le ya ki hak ban python ya kini kimar ki bagi kini na ita ikom. Uniu de Samla syampa kini syampang karjana. Ngidan kam sibun kum kini kikun Samla. Apo senang kejongi ibam salia bam tiang bam riaj banyak kun di kiriu sniu na ke benda ke jimpha jo ke emlak salang. Samla kini syampang karjana subhawan sakmat ikut yai bak tibur ban pensam yang kini kusnam kum kecing ai musim nak benta jong i ba inang ang ya seprang ba inang yo ya kemer ke pokoi pokya kecing in bejong ki takti ke bejam nak jong i ya ke jelah ke jong i lemba ke kam football kata ya ke bai bahiring ide ustit coach hak football mereka kelam kubel kat tu rekan bagi ni kita dalam senong gijongi tenta boleh sibuk mas kan taktik berjam nak betaki ni Merinas kepo Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.